Ubak polling do Menteri Ketanat Jengokai Perthai Kajala hakas ngi jan ulalet ban yuk kejat sya ulum warto bahap hakarat nongpo badiru kawe ni kijaka ba itanat ban yu ikan diang ya kasor nongpo kabadiru kajaka kabaka ilaka nongpo leadership kalatmu ban penlong ya kale niam syat sajer hakatiga jinglet pet bat kmi ya katiga jaka ban penlong kum kajaka Jengokai Perthai lasa khiru da kajingnon lang ubak Meral Bonds im MLA ka nongpo Ubak Cyril Dingdo, Director Ketanat Tourism Gejala, Bak Linus Lingdo karat nongpo, ki longsan mansan, bat kiwe kiru rangba. Nakaliang karat nongpo, hakatiga sengi, kala ai tiru ya kador khas hakmat menteri, halor kijingdon kamba khmat ban penbha ya katiga jaka. Habakaran syakilat patai kubo nakaliang ubak polling do, ulaong batang ladapet ya kajinglong jingman kajaka, layu i ba ulum warto, udai kajaka kaba itanat, bat kabala ban penlong, kum kajaka Jengokai Perthai. Jengwan kejongah ni kedai ke invitation jong local MLA de Bak Meral Bon bat hang ni ngi tang da ka basupet ko ni ru ngi itu ya ka potential jong ni ka jaka ke de kumba ka dorbar hang ni ka angnut nakarat de kalombangin develop ya ni kum ka tourism site kawai shwa kalong pakadai ka jaka ka ba kaman ka view kabalong ngelak nong panoramic view view ilut ya kasar nong po bat kisnong ka marjan bat na ke ni ka point la ban yu iru wat ya kasar shalong de kabar kalau bakum ke district headquarters kadang .com penyok shibun ka funding akan jingi debat ka tourism namar ba kani ka sektor ka ba la kiu stat ba but kabala ban generate employment opportunities ban mi ki ka kamai na ban tagi samla bikinong shong shani de kumbang ilai kran bendan na kajing dan rengkat jong director kerju kajing dan tagi jong tourist officer hangi ka ba .com sha kalong in le ka feasibility study ngin nap bahai ni ka jaka but ngin jet ru ya ki activities ki ba on a priority basis ki activities items ki balak ban ra kamkloi shwai ga revenue di nginle season le ya baro ru ka mlai in dan ka ban face ya ka di nginle ru kumta di bang layo ya ka report jong ka feasibility study ngin saya nangya syam nangya kenduk biang nang bangin la ban prioritize kinu items within kanu budget How idea about tourism policy kejongi tourism policy 2023 la dapat angko ngila identify ki line departments ke bangidan kampanye trai regat ke bat aduk mentahi ngi syam bakadan kejeng trai lang jong ni departments baro isem nai khumlei ka karpang sar polling do ibede minister jong tourism bat arts and culture ibla wan yu kujar menda kasi hane halor jong ne ulum worto ya ka bakarai dong po kadon jing tumu nam ta ben develop nam ta ki tourism development wa khamtam nam ta ka longawe ka jaka jong kai bai tanat ka viewpoint ngi bitanat PE la jong khaman bat ki heritage site ngi kwa ban develop hane ba kumju ru long kum kawe na ka jing jurip na kam ta jing pen khre nam ta jing sat sajer kamrlong bana match aljar apsau ar flighterik te nagliang jong rai nong po ngi seu pen pau bakane ka jaka khade ka jaka ka bodon ka traditional stories ki commitment department ki jongi menengkong ki wan bansa hane halor jong ne lum hadin kata enda kila ebun kila kham ya bun pai te kila sayar si nong po ngi sayo ya kata keteng nong po te nagliang jong rai nong po
ngi ai khublei kit bok riang ya borok kelong san mansan bai nang la menteri nam ta pai ba kibun gi jing e nei ka ba kong san ne bangi kwa ban nang liang jing e bangi yo ban jing rap long ka surok ya ka ba i sarmera bon sim ila ai ka jing kula ri ong ba ka surok kam slam shu ngin yo tingin kermen ban la yo surok ikam suk men pen ra ban yo kita development nang ta gi wei ba